Kumno Bah Hap? Oh, kumne. Nga dang pule kine ki jingpynbna bad ki advertisement. Balei phi la pynjynjar ïa lade ba phin ïeng kyrpang ïa kine? Leit lyngba ka shillongadvertisement.com, phin ïoh bun ki jingpynbna bad ki byrta ki shula lyngba ka shillongadvertisement.com. U Bah Erwin K Sutnga, Chairman ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya Jakbom, u la ong ba ka jingweng ki MDC ka National People's Party, NPP, jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, na ka rai ban leit mudui sha ïing kashari pyrshah ïa ka Memorandum of Understanding, MoU, pynbeit pud, ka pyni shai ba ki kham sngew donkam ïa ka party ban ïa ka jingsngew ki paidbah. Da kaba kynthoh pharshi ba ki 11 ngut ki MDC ka NPP hap shu map namar ki khlem leh sniew, hynrei dei namar ba kim don jingsngewthuh. U la ong ba imat kim tip ïa ka bor bad ka rukom treikam ka council halor ka khyndew ka shyiap bad kumjuh ïa ka AD rules. U la ong ba ka long kaba eh ba lada ki paidbah jong ka Khasi Hills kin dang jied biang ïa ki kum ki MLA ne ki MDC. Ha ka sorkar MDA ki la pynkylla ïa ka District Council tang kum ka department jong ka sorkar. Ha jingshisha lada phi peit ïa ki AD rules, ha jingshisha ka District Council bad ïa ka Sixth Schedule, ka District Council hi ka dei ban don ha kata ka position ban ïada ïa ki traditional rights, ban ïada ïa ka tribal land. Bad ha jingshisha ka dei ka council kaba shim in session ïa kano kano ka resolution ne kano kano ka motion kaba ki wan, khamtam barabor ki wan hi ka unanimous decision. Hangne kine ki dei 11 ngut kine kiba plie kynran, ki dei kiba, ki dkhot jong ka NPP. Ha jingshisha ka pawbeit bha ba kin ïa sign kum katu ka resolution. Namar ki MDCs are expected to protect our rights. They are not expected to represent any party interests. Hangne phi i paw shai kdar ba the party interest becomes more important than the interest of the people. Very simple. 11 ngut, don hangto kiba dang shu join na ka Congress, dang shu kynthih ba wan nangno nangno, imat kim pat sngewthuh bha hi ruh, namar balei ka ideology ruh kam shai. Shu shim beit ïa ka rai, namar balei la ong Chief Minister, phi dei ban leh kumto, la shu direct ïa ki kum ka department, la shu long beit tang kum ki nongtrei kam sorkar, khlem exercise ïa ka mind, khlem peit ïa ka Sixth Schedule, khlem peit ïa ka AD rules, khlem sngewthuh ïa ka bor ka jong ki kum MDC, shu ïa sign beit ïa ka resolution, em, ngim trei leit sha court. Hey, namar balei ultimately hi, leit sha court kam mut against the government of Meghalaya. Leit sha court mut the government of India and the state government, they have to decide. They have to decide. Namar ki dei ma ki ki authority to decide the boundaries. To decide the boundaries. Okay. Hynrei ka point also arises that kito ki MDC ki dei ban sngewthuh ba ma ki ba dei ki dei ki custodian of the land, the custodian of the rights of the people. Hangne ka don ka conflict. Once you say, "I'm not ready to go to court," because namar balei ka KHADC phi kynmaw, kam rangbah shnong ngi leit sha court. Ki kam kiba bun kiba ngi la leit sha court. Ngi ïoh ïa ki orders kiba long favorable ïa ka KHADC. It doesn't mean that we are against the government. It means that we are just enforcing what the constitution has given us. The rights and the provisions of the constitution, which are very clear, have to be enforced. To, hangne ka jingeh ka long ba under Article 131, the primary jurisdiction lies with the Supreme Court. The parties who should go is the state. Under Article 12, the definition of state also includes District Council. Te now, da kaba ki leh kumto, ka mut kine ki paralok kim da sngewthuh bha ïa ka jinglong MDC ki jong ki. Kim sngewthuh ruh ïa ka Sixth Schedule. Kim sngewthuh ïa ki AD rules. Kim sngewthuh ruh ïa ka jingkordor jong ki riti ki dustur ki jong ngi, ka synshar trai ri ki jong ngi. Kim sngewthuh ïa ka hok ka jong ngi halor ka khyndew ka shyiap. Bad ka shu kut tang tai ba shu ïaleh election ban ap ban ïoh job MLA biang. Nangta ki sa poi ha state ki sa nang kulmar shuh ka pyrthei ngi. Lada jia ba job kine lei. Te ka shu long noh tong isynei hi namar balei ba imat sngewthuh kim sngewthuh hi kiba ki leh. Te kata te ngi hap ïa map hi. Namar ba u briew u leh da ka jingmut ba sniew. Te ngi dang lah ban ong ni utu ba sniew. Hynrei haba ki leh da kaba ym sngewthuh te ngi leh kumno. Ngi hap shu hun ba ka dei ka jingbit ïa u paidbah ba jied ïa ki te. Mo. Te ngin sa kham stad nangne shakhmat kein. Ngin ïa jied pat da kiba kham sngewthuh ïa ki. Ka challenge ka dei ki 19 ngut mynta. Namar ki dei tang 11 kiba sign ïa ka. Ki 19 ki ong kumno ba leh. Ka majority ki dei 19 ïa. Ki ong kumno kein. Kin ïeng party ne. Kin ïeng party ne, kin ïeng jaitbynriew. Kata kein ka challenge.